sashi sinpat ngai kuble ye phi baro haka kerteng u Jesu Christ bat nga priang snobha ya baro kitu ki bejupet bat snap ye ki program joga Good News TV shakane ka Bible study ngai ngu yo blay ubla play biang yanga kani kalat sashi sinpat haka banya sam ye ka ktin ublay hapdeng jong phi baro bat nga songu shibon eru yaka Good News TV kaba kenmau ha kaban ai bentalem yanga ha kani ka program ka jongka bat ka jingdwai ka jonga kalong ba ublay undang don rekat bat ka Good News TV bat unang yalam yaka unang beten yaka bat unang aibor unang krisyan ha ki jing syakri ki jongka tong ini pendam ha ka jingdwai ku kpa jongi ubahabning ya aingu emekan ko trai namar kane kasngi bat kerpang namar kane kapor hakbam lapli ya kane kalat ya usyakri ujong me bat yangi baro bangin yo biang sachisin ya kapor kabangin sngam ya ka jinghikai ya ka ktin ka jome nga kerpat ko kenrat bament one hapdeng jongi bat men pli ki khmat ki bekenjam sim skor ki bekenjam sim ki jingmut ki jing perkhat ki donut ki jongi ba ngin yo i ya ka jing shisha bat pediang ru ya ka shim me ka bata ka basa baro kerpang yu ni syakri u jome ka kerteng ka jong Jesus Christ amen kai kaba ngiladep ya kren pat ya perkhat lang hakini ki artli ki Bible study ki ba ngilak pelong hakitayo ki bladep kilong shaphang ka topik ka jing snap jar jong blay but ngilaya kren shaphang kani ka topik ngilay persang ban wanra ya ki jing batai shaphang kani ka ktin lani kani ka sentence ka jing snap jar jong blay bat ngile kren ru shaphang ki jing snow ki ba pher jong ki briu baro ki blaman ya kini ki ai bat ki ba penpau haki ktin ki jing tho bat ki jing ruai mendapat hakani ka por ngenya shim ya kawai ka benta jong kani ka Bible study pat kata kalong ka jingli balay ublay usngap jar balay ublay usngap jar hoj kalong ka ba yau briu ban tip chaphang ka jing snap jar jong ublay namar ublay hi daladi kitab ko jong Isaiah kalong ka basan pusan kadkhot phra bat khandai u ong kum ni namar ki jingmut jonga kimlong kum ki jingmut jong phi lumni ki linti jong phi kum ki linti jonga ong utrai namar kat ba ki beneng ki long ki ba kham jrong banya ka khndo kumta ki linti jonga ki kham jrong banya ki linti jong phi bat ki jingmut jonga ban ya ki jingmut jong phi hangni ni sngo tho bakalong ka ba bha ban tip lani ban sngo tho balay ublay usngap jar kren yangi bat le ai bat jubab iki jingdwai ki jongi ti mentangi yui ba ka jingmut ka jing perkhat ka jong play kalong kabala shedrong ba bat ki jingmut ki jing perkhat ki jongi kilong ki beset biang ka jing jingai kalong ka jingai kumba jingai ka beneng ka khndo ti kumta nginum la ban sngot ho ki jingmut ki jong play ye ki jing sngot ho ki jong u ye ki jing
penyat ki jong u ngin num la ban smau tho ki don ki khap ki ba hadu kata-kata ban smau tho henre wat la kataru to ngin persyang banya pet tang ye ki kat tu kaniteli ki daw balai ublai usngap jar kapaningkong balai ublai usngap jar ublai usngap jar namar ngilale pop yo u habang ngile pop yo ublai kadon kajing dukut no jong kajing selok ubriu bad ublai ka bible ka hikai yangi habang ngile pop kandon kajing dukut no jong kajing selok hapdeng ubriu bad ublai bat habadon kajing dukut no jong kajing selok hapdeng ubriu bad ublai unum snap ye kijing duai kijongi like no kitu kijing duai kiba ubriu ulet shaublai ban duai da kamen sim ka bakla bamut ka ba panma bat ka ba IT thamai yele di shaublai barapa ka don kani ka jing dukut jong ka jing slok apdeng ubriu bat ublai kumbangala om bentan un snap unum keren unum jubab bat unum le hero lani unum trei ya kanu kanu ka kam bat kaktit ublai ka ong haka kitab u Isaiah kelenong ka basan khundai kadukot ka baningkong bat ka baar hakmi ya ka kti utrai om sim la pelengkot kat ba kamla ban penim lumni ka skor jung u ka bakhia kat ba kamla ban yo sngo rei ki jing bam hok jong phi kila penya khla no hapreng jong phi ban u blei jong phi ban ki pop jong phi kila ka ya ka khamat jong u na phi kat ba un om sngo bat u David ru u om ya kini ki kentin lada nganyo ya ka jing bam hok halaka donun utrai un om sngo yanga pin syam mi ki kentin ha ka kitab sam kelanong ka ban riu ka dekhot ka bakhat phra shisha ka pom ka de ka wen ki daw ki ba plong yangi ban mat ya ka ta ka jing snap jar ka jong blai ha ka jing im ka jongi phin le kumno ka ta di ka jing kli ka badon kam ka bangi dei ban kli yeladi api phai sha ka shi thi chi ki hebru kelanong ka bakhat ar ka dekhot ka bading kong ka ktin ka jong blai ka ong kumni tungin bread no ya ki pau tungin bread no ya kata ka pop ka basai snow hangi kum ki briu ki batlon don ki pop ki basuk bahaban kiar ya ki henry ngem kiar ya ki penban ngile ya ki don ki pop ki ba ngile namar ngi tharai ki wanra jingbaha don ki pop ki ba ngile namar kata kapor lani kata ka situation hakata ka klepmat kapen bor yang iban le don ki pop ki bangile namar ni kwa bantip kalong ka bakum no don ki pop ki bangile bat ngi ong ngi shule kai ka sithi ka bani kong so yonis kalong ka bani kong ka khot ka bakhandai larangi phlai ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ye kita ki pop jongi bat ban pen khut yangi na ka bam hok baro kabaar balai ublei usngap jar namar ni khlempan kat kum kamon ka jong ublei ha ka jinglong briu ngidon ki jingkwa bat ngidon ki jingdon kam hoi man ki por ngi jupan ye kini baro na ublei don ki bangiyo don ki ba ngim shim patio don pat ki bangi khlemio ublei usngap jar u khlem juba bat u khlem le ai balai kalong kumta kadaw kalong ba i khlem pan
katkum kamon ublay. Ublay jongi udon kamon nado kabam jukut. Kani kamon ublay ka kentup ya ka jingkwa bat jing thrang jong ublay. Ka kentup ru ya ka jing temu bat ka jing bu bet bu rinti jong ublay. Ya ka jing em jonga ba jong fi. Haka siti ka bani kong uyonis kalenong ka pesan ka khot khat saw bat khat san ngin siam begini ki kentin. Ti kani kalong kata ka jing sngau shania ka bangi don shau balada ngi pan ya ka ru kat bakum ka mon jong usngau yangi. Tiladang ngitip scam ba usngau yangi ya ka ru bangi dapan ngitip scam ken bangi yo ya kita ki jingpan ya ki bangi lapan na ti ladang ipan ya ka kabalong katkum kamon ka jong ublay ni ka ba ublay ukwa ba temu na ka benta jongi ngila ban pan hot ngila ban kerpat ngila ban sha jingit ngila ban ya mahmat jong ublay Henry katnu kalong ka badai ban duai ru kumadwayu Jesus Christ. Haga gospel Matthias kal nong ba 800 ka dekat ka life kundai. Penban om kumba ngimon mangi Henry tang kumba memon. Kani kadai ka jingdwai ka jong Jesus Christ. Kaba mau udwai hangta haga ding phana sngap ngan puli ya gani ka dukhot kabalong thik kat kum kita ki kitien ki bau jisu ula dwai penban om kumbanga mon manga Henry tang kumba memon anong biang sa sisin penban om kumbanga mon manga Henry tang kumba memon tungin ken mau baya ka mon ublay lapen pau haka kitien ublay puli ya ka kitien ublay khnang ba phintip ya ka mon ublay kongu ya ka kitien ublay khnang ba phin le ya ka mon ublay le ya ka mon ublay khnang ba phin im kat kum ka mon ublay ne ka jing thmu bala bo bet rinti ublay nakabenta ka jing im jongphi David haka kitab Sam kaba saupau ka dekat kaba pra uongi kini ki kentin ngas ngau bhaban le ya ka mon jome ablay ngas ngau bhaban le ya ka mon jome a ublay lada dakaba ngok men ba ngau bha haka donun ngile ya ka mon ublay unnum snapjar ublay keren juba bat le kajing bam pan kat kum kamon ublay ru kadai ka wei ne ki daw ki ba plong yangi ban mat ya kajing snap jar jong ublay kajing kali kaba ngidai ban kali kalong pen le kumno lani ngin le kumno Sithi ke jong Jacob kal nong ka saw ka khat ka shipho Jacob tho kumni wong to pin pen red ila dia khaman utrai te un pen kraw ye phi lani hakiwe pat ki kintin pendam ya la ka jong kamon hakamon utrai te un pen kraw ye phi nganong biang sa sisi pendam ya la ka jong kamon hakamon utrai te un pen kraw ye phi un kraw haki ikiliang baro jong ka jing im ka jong phi kabalai balay ublay usngapjar namar ka jing bam nget ka jongi ka jing kli ka ba ni kwa ban kli menta la ni ka ba dei ban kli kalong ka e ki jinge
Kajinget kadai kajing small scam ya kata ka bangi kermen. Ya kata athok syai ha ka siti siki Hebrew kalanong ka bakhatway ka dekhot ka beningkong. Kajinget kadai kajing small scam ya kata ka bangi kermen. Ubriu ubadap da kajinget. Udai ubriu ubadon kajing syania. Hau blay. Ubriu uba IT yaladi hau blay. Ubriu uba pendam lut yaladi hau blay. Klem keli jing keli syu. Pendam lut yaladi hau blay. Long kat balong. Ujisu apa uyalap keleng. Uyalap syapang kajinget. Bat uong kumno. Hakata kajing yalap bat kajing hikai jong u. Aga gospel Matthias kelong ka bakhat nyo ka dekhot ka ba arpho u Jisu u ong kumni. Naba shisha nga ong hapi. Larapi don ka jinget ka ba kat iwe isembai terso. Pin ong hau ni ulum tu let no nang ni hangtai. Ti let no ken. Bat om don ka ei ru ya ka ba pin om la ban le. Hang ni ngiyui haduk katnu ka jinget kalong ka ba kraw bat ka ba khlan ka bor. Ka jinget ka ba tangkat isembai terso. Henry ka ba la ban pengkeria ya ka jinge ka ba kat ulumba. Kinu kibadon gani ka jinget hau blay kimat ye ki kamba. Nakaktiu Jisu Christ. Lakalong hakapor bau Jisu Christ udang don agani ka perthai. Ne wat hakipor kiba mentaru. Henry ngan ong ipi. Badon kibreu kibam don jinget ei. Ha ublay bad ha u Jisu Christ. Hakipor kijong u Jisu Christ. Bad hakipor mentaru. Namar kani kadau kini kim shimla mat ye ki kamba ki bakhraw now Jesus Christ now blay haga gospel Matthias kalnong ka bakhatlai kada khot ka san pula hado san pupra la ya thu shapang ka shnong Nazareth kabala nyau be nyau Jesus Christ abau Jesus let hakani ka shnong abau yai hakilinti jong kani ka shnong Kibriu kila wan kila ya lumi u pat kila ya kelipat ki jengkeli namnu uni ulayo ya kani ka jing start bat kini ki kamba hato uni umlong ukhun utau Joseph mystery bat ka kemi jung u kam dei kam Mary Hato u Jacob bat u Joses bat u Simon bat u Judaru kimlong ki para jong Matthias u tho ekini ki ban pen pau shaka perthai ba kata kashnong ka bau Jisu usanu he Henry kanyo benyo bat iki bahayeng hasam jong Bat Matthias utho kumni shim lale shibun ki kamba hangta namar kajing bamnge jongki shim lale shibun ki kamba hangta namar kajing bamnge jongki kajing bamnge ru kadai ka waini ki daw ka pelong yangi ban mat ye kata kajing snap jar ka jong blay Pen le akum no. Gospel Marcus nong ka khandai ka dekhot ka ba arfulai bat arfusau. Jesus Christ u ong kumni. Jisu ula ong ha u te la da mela ban nget. Ki ai baro kilong ki bala ya uta u banget. Te kumni ru haba u kpa uta u khna ula yam jam. Ula ong bat kijing jau umat ru
nganget atrai tu ya ram ya ka jing bam nge jonga tong nya dwai ho blei pa unya rap ya ngi unya rap ya ka jing bam nget ki jongi hateng kadon kani ka jinglong kaba ngem nget kaba artatin kaba bu shibun ki jingli ya ki ai ki baja ka jingem hai tong nya dwai ho blei kumba dwai tu briu ubaya kendu ya Jesus Christ buang to ya rap ika jing bam nge jonga ngiru ngene dwai bat nget scam baladang i dwai shisha na do ka donut ka ba shisha sau blei uba shisha ublei unjubam ya kan ke jing dwai ka jongi bat un pen khan bor ya kata ka jingen ka jongi sekawai pat balei ublei usngapjar ublei usngapjar namar kapor kampat de ya ublei ban kren nele ai ka Bible ha ka kitab Ecclesiastes kalnong ka balai ka dukhat ka beningkong hadu ka bapra bat kerpang ru ka dukhat ka bakhat we sngap ki kitin ki ba ong kum ni don ka ayom mi ki ai baro bat kapor ka jingtmu baro hapo ka beneng kapor ban kha bat kapor ban yap kapor ban thung bat kapor ban ratno ya kata ka bala thung kapor ban penyap bat kapor ban penkhia kapor ban penprano bat kapor ban teipat kapor ban yam bat kapor ban rakhi kapor ban sngosi bat kapor ban shat kapor ban bretno ikimau bat kapor ban ya lumlang ya kimau kapor ban ya piam bat kapor ban om ya piam kapor ban wat bat kapor ban jano kapor ban ri bat kapor ban bretno kapor ban kat bat kapor ban su kapor ban sngap jar bat kapor ban kren kapor ban it bat kapor ban isi kapor ban yele thma bat kapor ban yasu bat ula pelong itnat ya ki ai baro halak ayom pina puli gini ki khot puli baha pinyu ibadon khat sau tli ki jingja ki ba yamar persya ki ba mangi kum ki breu ngem don bor ban le ai halor kini ki jingja henry ki ja kat kum kapor ka ayom bau blei ulaji badbu ublei udon la ka jong kapor ka ayom buun kren buun trei buun le ai bat mangi nginum la ban pelong yu buun kren ne le ai hakapor bat ka ayom ka jongi baro ka balaja ka ja hakapor ka ayom ka ba ublei ulajit bat ulabu kenmau ublei Jerusalem ne kloi than ya kapor ka ayom ka ba janai ka ba ulajit ka ba ulabu bat ka ba skau tanat ka lomba upin itanat ya ki ai baro ha ka apor ka ayom ka jong uhi ka jing bam pat de ka por ya ublei ban kren ne le ai ru ka de ka wai ni ki daw ka ba pelong ingi ban mat ya kata ka jing snap jar ka jong ublei henry pen le akumno hak kani ka benta na kwa band kado ya ka wei ka ktin hebru ka ba ki ong ka sabar bat kani ka ktin hebru sabar kadai ka ktin ka bangiyo ya kata ka ktin kermen ka ktin khasi bat hope ka ktin pareng bat hakani ka ktin sabar kidon ru kiwe pat kintin bat kijengmut haka lada syukulabet ya gani ka ktin sabar sya ka ktin khasi ngila ban ong kumni sabar kamut up kamut kermen
Kamut penek yang ki jimut ki jing perkhat hau blai. Kamut pet baha. Kemi baha. Kamut bishar baha. Yang ki kular ki jong blai. Dia ka ei kebangi ni deban le. Haba ublei udang sengap jar-jar umpat le ei nemar bakam pat de ka por ka jong u ban le ka benta ka jongi ka long bangin ap ngin kermen ngin pene iki jingmut ki jing perhat hau blei ngin pet baha khmi thu baha ya ki ei baro ni bishar baha ya ki kular ki jong blei bat ka ketien u blei ka ong kumni u pelong itnat ya ki ei baro halak ayom bat kan sapoi ka por ka ayom ka por ka jong u blei hi unsa ai ya kata ka jubab bat unsa penyo ya phi ya kita ki jing don kam ki jong phi bat ki jing kerkhu ki jong phi sekawai pat balai ublei usngap jar balai ublei usngap jar ublei usngap jar namar ba ngim pat kloi ban sngap ya ka ba ublei unkren ublei usngap jar namar ngim pat kloi ban sngap ya ka ba ublei unkren ka sam ka ba nyop ka dekat ka ba ar pin syami gini ki kintin haka sngi ka jing jenjar jonga ngalawat yau trai ka kti jonga kala kner minmit bat kam shim wai no ka minsim jonga kam tre ba on pintingen ya ka unong wai sam uong ka minsim jonga kam tre ba on pintingen ya ka le sing ngiru ngimat yakini ki ai bat ngim kloi ban sngam balai kalong kumta le se bon ki daw henry kala ru ban long kumni kumba ong Albert Burns way na inong talk commentary wong kumni don ki briu ki ba onda haba ki le yakan do ki bala pen snausi pen kthang pen no men sembat pen bitar ki briu ki poi hau tau pot ubaki ong ngayele persya ya baro ki jing ai jingmut ki bawan hanga ki bala ban pentingan yang sngap ngayele persya ya baro ki jing ai jingmut ki bawan ha ka jingmut jing perkhat jonga ki bala ban pentingan yang ka donut jonga ka ngausi bat kano mensem ka pra bat kaluet jingmut jing perkhat jonga kalong ka bedum bat ka bediau ngala kelalong ubriu uba super khat ngausi lenter kat hadu bangala ngau tenat penban yakini ki jing perkhat bat kani ka jinglong jing perkhat ngala yo kenti yaka ngamla syu ban pelat yeladin nangta ini kijing perkhat ki bas ngausi ki ba kthang ki ba penok mensim bat pin bitar ki dap aka jingmut jing perkhat jonga bat kim ai jaka syu ye ki jing ai jingmut ki bala ban pentingan ye nga abau bleu yu i ye ki jing bampat long kloi ban sngap ye ka ai ka bau bleu dan ban keren ngong ye pi ublei unum penbor unum wan da ka bor unum keren da ka bor abau yu i bang nyempat long kloi ublei ru un sngap jar ka jing bampat long kloi ban sngap ye ka ai ka bau blei un keren ru ka de ka wei na ki dau ka ba pelong yang i ban mat ya ka jing sngap jar ka jong ublei pin le komno kata haka gospel yonis kalrong ka bakhat sao kad khot ka bakhan riu bat arpun riu jisu wong kumne
ngaru ngan duai yau kpa ti un ai hapi yau weipat unong pentingan ba un yo yaisa lem bat phi halaka arta Henry uta unong pentingan umen siam ba kho yau ba uta ukpa un pha aga kerteng jonga uta ken un hikai ya phi ya ki ai baro bat un penken mau ya phi ya ki ai baro ki ba ngala ong happy ka ai ka ba ngi dai ban le ka ba don kam e kalong bangin duai bat kam kenti ya kani ka jingkular ka jong ublay ngin duai ba ngin kam kenti ya kani ka jingkular ka jong ublay ngin duai ya ka jingsuk ka jing jai jai ka jing pin khia ha ka ba shapo ngin duai na ka mata kini ki ai bakin jalong hapo ka donut ka jongi sakwai pat balai ublay usngap jarjar ublay usngap jarjar ban tinju ya ka jinge jongi aga Bible don shibon ki briu ublay ki baladon hakata ka school jong ka jinge bat jing tinju katu ka ningut na ki dew Abraham Job usim David bat kiwe habang ipuli ya ka jing im jo kini ki briu ngin poy hakawai ka jing pen kut nia bat kata kalong ki briu ki ba it yo blay bat im kat kum kamon jong u kin ya kendo ya ki jing e bat jing tenju ha ka jing im balai ublay usya ingi banyak kendo e ki jing e bat jing tenju ublay usya ye ki jing e bat jing tenju bakin wan aga jing im jongi khanang bangin smau thu ba yala ka jong ka jing e hadu ka nu ka khlan hadu ka nu ka tlat ublay usya e ki jing e ba ki jing tenju bakin wan ka jing im namar ba ukwa bangin khamlong ki ba IT ki ba pendam lut bat shania ha ublay long kat balong ublay usya e ki jing e bat ki jing tenju bakin wan ha ka jing im khnang ban penjana yangi bat ublay usya ye kini ki jing e bat ki jing tenju bakin wan ha ka jing im jongi khnang bangin la ban yarap ru ye ki wei ki badon ha ki jing e hadin ba mangiru gilamat ya kita ki jing e ki bawan hangi Charles Haddon Spurgeon uday pastor uday unong yala bat unong thokot uong igini ki kentien ki ba kit jingbut hadu kata-kata uong klem ki jingya tingko bat ki jingya kershut maulanai unumlong uba jiri uba itnat bat uba tenshain pernai lani klem ka jingya tingko bat ka jingya kershut bat ki jing e ki jing tenju ka jing im ubange kanumlong ka ba jiri itnat bat ka ba tenshain pernai Job haka kitab ka ba arpulai ka dekhot ka ba shipho wong kumni onda ula tenju yanga ngan mi no kum ka ksiar phile kum no ka chithi se ki Hebrew kal nong ka ba khat ar ka dekhot ka ba ar ka ong pet show Jesus Christ unong pelong pat nong penjanai ka jinge pet show Jesus Christ unong pelong bat unong penjanai ka jinge pet de ka ba pelet jimbut yau Jesus Christ pet de ka ba penne den ye ka jimbut ka jing perkhat jongpi how Jesus Christ pet de ka ba IT lot yeladi sha ka jing thmu ka ba Christ udon ya ka jing im ka jongpi pet de ka ba kongu de ka ba pendam
Takba pedang, takba community, but takba kermen. Pet show Jesus Christ tat hadu, bau Jesus unte slap epi, dak jing isnai. Haba ketien ke jong belai ke ong pet show Jesus Christ. Kabamut ba ngin pai ki jimur ki jing perhat ki jong I kumtu kumangilai keren show Jesus Christ. Ba ngin puli ya ki jing hikai ki jong u ki ba mu hikai ba nginya selok badu nakapor syakapor klem sange. But ada ngile kumta ho ka jinget ka jongi kanang klan kat nang mi kisngi kipor ngets kem wau blay unker khuya gani ka khubor bat ngets kem wau blay unkren ru yangi iwei piwei lingba gani ka khubor nakam ta ka burom ka jong blay amen tong ni duai nyangu ebe kan ko try namar bomedor rengkat bat ni hangani ka bible study bat ni duai ba mame ko kan rat men ku ya kai ka balap pendap ni duai ba mame men kren yang iwe piwe ki kintin ki bangis ngong thu khamba ni duai ba mame men dorangkat begitu baro bepet ikini ka program hoi ni duai me ko kan rat ba men let shaki ban kren ban pensyai ban pensong tho banam ai bor pen ko bor iki aba ki beteng ye ke jing ya lenti ke jongki but hakabawai no atau ai ba ka jing ai ke badap ke beslei ke jong Jesus Christ ke jing it ba ke ba mayan ke jong blei ku pa bat ke jing slok ke ba pentengen ke ba pensyai bor ke jong musim bu dilai ke jing ku hawai blei kendorang kat bat ni iwei piwei ki bas ngap ikani ka khubor bat kum juru kendorang kat bat kito baro ki banget kristana keleng satlak perthai minta shedu ki babam jukut amen